Tang hapok kan riu benai kena ke Realme kalapan temai no ya kato ke P series jongka. Da ke baki la launch ya kine ki artili ki pun kata ke de ke Realme P4 bat ke Realme P4 Pro. Kine ki de ki suksesor la na ki bami peteng na kato ke Realme P3 bat kato ke Realme P3 Pro. Bat kine ru ki de ki baka launch mentahi usnem arja rapusan menha ubnai fem. Bat kene ke Realme ru ke de ke we na ki brand China ke basyait lek kumnemo ka launch artili ki generations jongki pun hapok ke sisnem. Kim ju up haduk bakin dadap snem kato ke pun baki launch. Bat kene kalak ban penbitar yangi kinang tit mah kam tamle kito ki badang sidip tit ya katoga Realme P3 lane katoga Realme P3 Pro. Ta anyways ha kana video ngan batai ya ki feature jang kana ga Realme P4 Pro. Ya kana ga bomde ka Pro pan saya komen hang ne rumah lada pidon kam jing batai ya kana ru. Ta syua bengan sedang singa bahapan i ya ga jing support jang pi daga ba pia ai ya ga like jang pi nang ta ya katoga hype badru kumju subscribe lada pide ki badang wan temai ha kana ga channel. Taya ngin sedang banpet yaki features jong kana ga Realme P4 Pro. Tengin sedang syua kumbangi ju sedang haga design bat ka build jongka. Ka design jongka ta kalong kumnemo kumba PE haga naga dor. Kana ka pun am kadon light li kita ki color variant jongka. Bat artili na kita ki color jongka am kilashna pen wandur ne design bahkan i kum kalentang mo la naga ding. Bat haga tu ka kamera modul jongkaru kila pen wandur ne pen stream kum ka tu ka upcoming iPhone 17 ka bakin salonchen. Tenang ta haga build jongka pat ka body bat ka frame jongka kilashna da ki plastik. Bat haduk ka tu ka back jongkaru kishna da ki plastik. Bat haga thickness ne ka jingruben jongka ka poitang kumbah niau point ribu pra mm. Bat ka jing kia jongka pat ka poitang kumbah sis pa pra pukundai gram. Wat lada kila ai da bateri bakam heru kane ka pun kadang long stang bat ka kam sting. Namar ki pun ki bompat cross ya ka ars 4 gram m kidang long ki basting. Haki SIM card bat ka support daki dual nano SIM card ka claim support yaki eSIM card. Nang ta ka IP rating kana ka pun ka support tang da ka IP65 bat ka IP66. Kane kampat de ka waterproof mo. Kalak bansyan tangkum haka slab na ka basu spray. Haka na ka P4 series ngai i baki la downgrade na ka to ka P3 series ndai. Namar ka to ka P3 series ngai i wat da ka to ka P3X ru kalak support da ka to ka IP68 bat ka 69. Kamut kalak long ka waterproof. Henry haka nepat kila downgrade. Ki ai tang da ka to ka IP65 bat ka IP66. Kane kampat long ka waterproof. Tenang taban unlock ya kana ka pun kila ai da ka under display fingerprint da ka ta ka optical sensor. Tahaki colors jongka kumbangai thu menne kadon light 5 kita ki color jongka. Kabanongkong kata ka birch wood, kabaar kata ka dark oak wood, kabalapat kata ka midnight ivy ne EV. Ngamtip kuno ki ya keno ya kene. Temen tapat inya poi haga display jongka. Kajing hek ka display jongka na ka pun kalong 0.5 inci. Da kata ka 1.5K quad curve AMOLED display. Kana ka quad curve kamut kalong curve barok saudang ma ka display jongka. Nang ta kata ka 10 bit ke HDR10 plus ru ka support kana ka display jongka. Haga refresh rate ki ada ke sispa 1000 Hz ka refresh rate. Bat haga brightness kat plus 4 nits kata ka high brightness jongka. Bat hadu 1000 san 4 nits pat kata ka peak brightness jongka. Bat haga screen to body ratio kayo hadu kumba kandai pusau persen. Kamut la nang read bah kitu ki benta bayong kata ka display jongka na side mo. Bat hadu sah jan 100 Hz kata ka PWM dimming ru kadon. Kane ka penduna ya ka flickering jongka display. Bat ka penduna ru ya ki jingkta ya ki khmat haba pendon kam hagi jaka badom. Tenang tah ka display protection pat kila ada ka Gorilla Glass 7i. Ka display jongka ta kalak khambiang mo kana ka display jongka. Ta ban page video ban consume media ta kabdas bah kana ka display jongka. Teman tapat ini pa ha ka banta jong chipset. Chipset lana processor ki ah kana ka phone kata da Snapdragon 7 Gen 4. Bat sound nanometer ki snai u. Une uju processor ngi i bakal ai ha ka to ka Realme 15 Pro. Ka ba live ho jar seneng mo ka dor jong ka to. Bat ha ka neru kila ada une uju processor. Une chipset ude balance chipset mo. Umde baklan bat umde batlot tan. Teh ka Antutu score una processor uya hadu similian lane sipeu lakma kataka Antutu score uya naga pon. Bat haga naga pon haga sin ka banang kong i bakil ai sa uwe uta u chip lade ukunja processor mo uban yarap ya une umen processor. Ya uta u chip lane ukunja processor ki khot dau Hyper Vision AI chip. Une u chip lane ukunja processor uyarap ban enhance ya kino ki visual task mo. Ki visual task kamut kino ki baka display kapen i lane ka play. Kum haki gameplay. Uyarap ban penbun yaki pixels nang ta ban penhek yaki frame rates mo kita ki FPS. Nang ta uyarap ban kampen hek ya ke clarity jong ka display. Lane ban kampen ipu iping yaki ki baka display kapen i. Tena kata kadau haki games kum ka BGMI by default ka support daga 90 FPS. Henry hakapor balik kai game lada piton on ya uta u game booster kelak ban yo hadu sispa RPU FPS ro. Tenang ta ka software jong ka pat kila ada ka Android 15 bat uta u Realme UI 6 uta u UI jong ka. Last name kin aya ka OS update lan ka Android update but south tempat kin aya ka security update. Teman tapat ini poy ka RAM bat ka storage jongka. Kana ka pun ka don la jak kita ki RAM bat ki storage variant jongka.
Kabanangkong kata ka prajibi RAM bat chispa prajibi storage. Kabaar kata ka prajibi RAM bat arspa sanpun GB storage. Kabalai lane ka top variant jongka ka khat RGB RAM bat sanspa khat RGB storage. Kajat RAM bagi lahir kena pun kata ada ka LPDDR4X bat kajat storage bat ki ada ka UFS 3.1. Ha ka tu kajat RAM kila de ban ai at least da ka tu ka LPDDR5X de. Namar kane ka LPDDR4X ka de ka balak kamrim. Tanang tah ka kamera jongka pat kena ka pun ka don arteli nadin. Ka to ka we ka ba PE kum ka kamera ka de tang ka domi ka baki sipun wandur kum ka kamera. Kabanangkong kata ka 100 megapixel kata ka primary kamera jongka bat ka support ru ya kata ka OIS. Nang tah ka sensor ki ada ka Sony IMX896. Bat haki video ka support da ka 4K 60 fps. Nang tah ka tu ka kamera ka ba arpat ki ai tang da ka prime megapixel kata ka ultra wide kamera. Tah ka front kamera jongka pat ki ada ka 100 megapixel. Bat haka neru ka support da ka 4K 60 fps. Ngai i ba haki liang ki video kana ka pun da ka lak hambiang de. Namar ka support da ki 4K 60 fps. Nadu ka back kamera hadu ka front kamera jongka ru. Handre ki pentelot pat kendiat ha ka tu ka ultra wide kamera jongka. Temen tapat ngi nyepoi hau bateri jongka. Bateri jongka ta kila ai da ubak ham hek mo bateri. Kata da nya hajar mAh bat usar jar pat ki ada prap watt. Tenang ta hakiwe kiwe pat ki feature jongka kana ka pun kila ada ki kendai telegi 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6, Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4. Bat haki speaker kila ada ki dual stereo speaker. Nang ta IR blaster ru kila ai kata ka wideband L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support ka NFC ka radio ta ki claim ai. Nang ta baru ki sensor ki badan kam kila download ha kana ka pun. Teman tapat ni pa ha ka main mo kata ka de ka dor jongka. Ka dor jongka na ka pun ka sedang nadu ka arpusah jar kendai spa kendai. Kata ya ka to ka base variant jongka ka prajibi RAM bat sis paru prajibi storage. Ka baar ka pa hadu arpun ri jar kendai spa kendai. Kata ya ka to ka prajibi RAM bat arspa sanpun ri GB storage. Ka balai ka pa hadu arpu prah jar kendai spa kendai. Kata ya ka to ka khat RGB RAM bat sanspa khat RGB storage. Bat lang bagi bang offer kila banduna hadu ar ne lah hajar na ka to ka dor tra jongki. Habaya pit yagi features bat ka dor jong kana ka pun ta kala jan biang mo namar kana ka pun kalong balance mo kata ka performance jongka kamut kam telot than hakil yang ki game ru bat kam telot than haga kamera jongka ru haat kidon ka tu ka neteli kijing duna jongka banle cost cutting day kum haga tu ka ultra wide kamera jongka ki penduna kendian nang ta haga tu ka jet ram ru kil ada ka bakham rimo ka tu ka model bat sa kana ka wepat kata haga tu ka IP rating kila downgrade sya kana ka IP65 bat ka 66 namar ngi i bah ka tu ka P3 series jongka kala long ka waterproof namar kila ada ka IP68 bat ka 69 Henry haga nepat kila downgrade sya ka IP65 bat ka 66 ta ka suggestion jonga hang ne balada phim snge kot bor ban thit daga tu ka Realme 15 Pro ka balak palat ya ka lapu arhajar te phila ban consider daga ne ka P4 Pro namar kane ka khamla mo ka to ka dor jongka kadang poi hapok ka lai phejar namar kane kam daya pher bat ka to ka Realme 15 Pro kai pher tang kendiat kensot kum ha ka to ka ultra wide kamera namar ha ka to ka 15 Pro ki ada ka 100 megapixel ka ultra wide kamera hanre ha ka de ki penduna kendiat ki atang daga prime megapixel nang ta ka IP rating ka to ka Realme 15 Pro ka support daga IP68 bat ka 69 namar lada php ya processor ka display u bateri ki ada ki juk mo ha kane bat ka to ka Realme 15 Pro Tena kata kadau lada phim snge kot bor bantit daga tu Realme 15 Pro pila bantit daga Nero namar ka Nero kala support daga 4K 60 fps haki video Henry katlot kendiat ha kata ultra wide kamera jongka lada video ban lek kai game ru kana ka phone kala kambiang bat lada pidon kam ya ka kamera ru kham tam haki liang ki video te kana ka kamera jongka ru kala khambin namar kana ka phone kalong balance mo kata ka performance jongka kamut kam datlot than ban lek kai game bat kala khambit ru ka kamera jongka Tementang ngathrai lang baga na video jenga pila yas ngatu ya kita ki features jong gana kapon bat pila la ru ban decide kala biang em ban thiet ya gana kapon telada pikwa bandang yu i kum kine ki jaj video ki bay de sapang ki pon thamai bat ki we ki tek updates singa bhal like ya gana video bat subscribe ya gana channel lada pide ki badang thamai tengin nyesiam hakawe pat ka video jenga khublai sibun